stang kasrok kabarak sini palat kamu ba sibuk stang kali klau ni pada kita turis ki manjak turis umla ini kali standar ni kali ricu no wa kali ricu stom sana. Batai kali cakui ke jaka, kebitanat bah. Kabangam nang pun batai. Andai ngesanang pun batai anda lap poi try. Di I wish the best of luck. Bagin poi ke jaka ke best. Ke jaka ro ko bakuru ram. Kal tiru ko bakuru ram. Tang ba bangai ba anda bangin apoi ke jaka. Kan sa aram lut. Keri kasi kedai shisha kata keri, kaba ublay ula kerku da kejeng internet jang kemai marian. Habangi pai ya kasaudong kasaukun, habangi pek, shania bacatai, ngiyoi ya ki lum ke ba itiang, ya ki wa ke ba internet, ya ki klau ki badang reben, bat ki ba internet shisha. Perlok mantaka sengi ha kejeng shisha ngamda dan jengmut, ya kaban shina ya kene ke video, tehandrei wei nagi perlok ke jengi, uma lumlang kars imle, ula ong ya nga, ba malit semua bahaban sna ya kene ke video namar ba kani ke jaka kalong ka ba internet ado kata-kata ba dailing ba ka jeng kentu ka jeng u kala pelong yang ban ring ya ke video ya kene ke cloud hakat bangidang ya lenti ban poi sya kata ka mau kun room viewpoint today hadin ha ka jeng ya lenti ka jengi ka bangi ha ban ya kumba arpusan la nilai po minute naka jaka ka bangi yang kali ban poi sya kene ke viewpoint ngila pin berniaya lade daki kana ki menhendai buat kum juru da ka jing internet to kani ka cloud ka ba ka don ru ka jing ong bakani ka cloud menchua ka de ka law kantan te kumta ya ninang ya jam shakmat perlok on page hadu bangin da poi ha kata ka viewpoint ka bangi tu banlek. Perlok mentang lapai ha kani ka viewpoint ka batip ya kani kum ka mau room viewpoint te kadai ka jaka ka ba lesi ngila ban ong kadai ka hidden treasure kani kata ka jaka ka ba internet ka ba itiang hadu kata bat ka badan seki jaka ki ba kham jangai nakasor te ali ngam pin fi ya ka jing internet to kadai ka jaka mata ka sgi bat yai sa ba video jong fi hadu bakut kadai ka video video i ya kejeng internet jangan dikejaga kabadan West Kasih District. Halo perlok sasisin akwa ya kaban pini ya fi kani ka jaka viewpoint kadai ka maukun room viewpoint kadai kani ka jaka kadai ka badan ha po West Kasih District
hot ki babun ani ki katu kani ki perok kajongi ki lapoi sekani ka jaka tendre ngan ong ai fi kani kadai ka hidden treasure ki jaka ki badang itna shisha ki badang itna dang bun ba seki wai pat tendre kani kadai ka wai ni ki jaka ki ba le si ki ban sapau nam lada idan ki brio ki badan ki jengkit kli bat kham tam ya ki nadu ki nong chang snong hadu ki bor district hadu ki bor jang ka sarkar anong ai fi kani kandai ka wei na ki lat ki ban aikam aijam ya ki brio ki jongi dang mana kani ngalawan chapo Vietnam ngalayo ya ka ban chongling kadai ka tu ka video ka ba ngadang super mission ka bang yo ban chongling ha ka tu ka wei na ki wa ka ba ki ai kerteng ka tu ka ya ka tu ka jaka ka ningvin anong ai fi perlok ka kham itnat shu kani ka jaka ladang yo ban ya chongling ban ya ka tu ka jaka hapo Vietnam tenganget ba hakawi kasngi ngalai keran badi mayas maong i ba ngin sawan ya ka ban chongling hangne te nganget skam ba muslim mentau hi bunai ngin sawan ban chongling hakane ka wa ban ngin sapen i fi yesa bagi video jengi perlok bat kani ka jaka lada fi kwa ban wan picnic lada fi kwa ban wan kai fi don kam ya ka kali 4x4 bat kani ka jaka ka ba finum klat aga jeng im jong fi ada fi yo ban wan hangne all the best. Marsin dap ban page ya u viewpoint u baning kong nilai dap ban ya shandor nilai dap ban ya shong penjak thai beran ngilami nak ni ka jaka nak viewpoint ka baning kong bat nilai lej bat sya ka viewpoint ka baar klampoi perkhat ba hadin bangila kiu yau ni mau u bahe ba bolong ka jaka ban jungok kai nilai yu i penban bakani ka jaka ka bakani ka bani kalde ka lenti ka bakayat ka kayalam yiki khamat jongi ban yo i kani ka jaka kumba yo i yau do not kumta perlok kani kalong ka jongi wer na kaliang ka jongi malada fikwa ban poi sya kani ka jaka ngoba ban comments hapo ka comment section nang bangila ban batai ya kalenti sya kani ka jaka mga nga kerteng bo yes landing nga lakai nga ne kisnong bat ngasyong kha ne kisnong wala ngam de ta u hetmen no kisnong reng long sumbut yo hetmen reng sat pe jigine gi e mar nga ibunut ba kane ke jaka ma kwa ba kumno kibru ki wan tuj kane jaka kane ka jingwan pe kai te nga kwa sorong la dang la ban le bha nga kwa nga trang ka sim ba kane ke jaka jungi kan kiu nomar ka jaka jungi lele siapa wes jongi ki don tang ar lightly ki jaka kum gine ki jaka tourism kum giong te kemud ba padang yo biang susu kano ni susorong mat kano ni sus pa jo wes jongi te de ta kam ta ba labun mut ba kilawan perlok na sanang sarum wat na bar jong me khaya ru la ki don ba la itu yang ma yang ki khot bin bias kong yawan lang teng la ya lek mat nga tristom kan balak kan bayai ban hakajing duk ka senong siong no mo teng la su lebu ki mo don mala ban yu ya jat la ba ma kam tam perliur mutang ban rung nano ka sen samo ton simo rum pe menta te pertang sistem gimi na ia plusuk nomor kadon kal kisrok siap ne menta kamun ba pada kelawan geliur melasu na we tang na ne pomok rum re tang kasrok kabalak sniu palat kamun ba
sibuk tang kali klau le pada kita turis ki manjai turis umla ini kali standar ni kali rit chung wa kali rit sistem sene den re ada klabit labiang kene kelenti kene serok mut bun ba ki bunut bat ki yapmat bat ki ngayu i perlo ki bawan wa ki bunut ki soba ngin sa no ne kumba ong ba subang palap kane kasino jine kamogun rum te kajing une u bipuan une ulawan wirung katai ke bipuan bu udon udonot hapa area mo rum shoot laka sane sa area sane kamut ba kamogun rum satai te kamde shoot sane kamut ba kade mo rum satai la de mo sawir sane mo rum te une u lop la hap kane ke bipuan la hap mo rum bipuan ada kala bhak nek serok ada kala la banwan ka bos sane lani kalirit kila long banwan sadu sane ha poisenong te kamul ba ki ba wan kamut bun ba khamtam le kalong khla ba ne kham subang ha ka porliur te mliur le mla banwan sane hoj matlang te kamut bun gi bawan le mliur gi angnut banwan namar itnat porbahe u itnat habala jerngam porte kamut kla samla tu ba kapte mut ibang ki ibnut ban wan re sistem nomor ba parla surok da den po senong menta siwan na tanyung iap na tai ki wan na ki surok la laj na tu ga bypass la ne tu ka surok bala singrong te ko mut la habiaj na ka surok ki siap ki trok plan tang tai ko ba idon kam ba kwa ban om ba kan roi tang kasino ka thau re kanjaka jongi kalong ka baroi ka bapar ka ba so sarong so no bang idon kum kine ubli ba kurku ba ai hangi